Habban penhiar kerki ia ka lingsun jungka Air India, ha Phuket, ha Thailand, hadin, ba unong leit nongwan ulalap ia ka jingtho, balatho bom ha ka lingsun. Ka lingsun jungka Air India kabami na Phuket, ha Thailand, kabamut ban leit chanong ba Delhi, kalahap ban hiar kerki no, menta ka sengi thoding. Hadin balayo pediang ia ka jing berngem bom ha ka lingsun, ong karitus, dak bakdo katkum kihe jungka kat lingsun jungka Phuket. Katai ka lingsun kalah hiar suk bat kadang don hapdeng ka jingpej benya kabak kerki bha ha ka kat lingsun jungka Phuket International Airport ong uhe sorkar ha ka khubor ritos. La sanran ye kinong leit nangwan na ka lingsun flight AI 379 katkum ki jingtmu ba kerki ong uhe jungka Airport of Thailand. Hakapor bakal lingsun kadang ya chaprang layo ia ka jing penmna hadin kata nongnya lingsun ulap penpai biang syap Phuket ong ki he sorkar. Hadin layathu baki bor penyat kim semlalap satya ia kino ki bom hapo jong ketika lingsun hadin baladep ban talasiba ki he jong ka kat lingsun jong ka Thailand kidang keli jingkli ya unong leit nongwan ubalalap ia ka kot berngem bom hapo jong ketai ka lingsun. Kidon chispa san pun ringut kinong leit nongwan ha ketai ka lingsun. Bat layo ia ka jing berngem bom hapo jong ketai ka lingsun. Kani ka lingsun kalakiu nakakat lingsun jong ka Phuket. Ban leit syakan nong ba jong ka India ha kapor kumba kendai siteng baje menstep kabadai menta ka singi thoding. Kum kini ki jing syak berngem kila jateng ya ki lingsun jong ka Rui India. Ki balasyak berngem bom thok ha usnem baladep